Da ka jing sngokia Halor ka jing lip Bording man ka por ba ka jing bambiang ka jing tay jong ka library ka Fkjgp North KHASI Hills District ka po ka jing lamu General Secretary uba Ricky Majau ne kasi kalaikindo Deputy Commissioner kare Bhoi Abilash Barnwal but ai ru ya ka Dorkhas uba Majau la penpau ka jing ta ka bajur jong ka jing bambiang Bording ka ba man ka sngi pat ka jing puli jong ki khna school kham tam ki jaka nong kendong Ulak keduru ke jing sniu jong ke district library bat kenturu iki bor badi khmi ban kentiu kerdan ya kana ka benta ke jing mentoi jong ki khna bat ki samla pule Mentasi lawan kedua ibisi habai di artli kiman kawai kedai habai di bekali belat bat kawai kedai ke district library ke belat play Pak Islam hang ni hapor district jengi te lawan ai Dorkhas ya Deputy Commissioner habai dia ka jinglip lat kha apo kadong Bhoi beroi gidang sakhi dang hakini kita yo beladap ba segi thain petar khma adu ba kina school kin hami banyak rali na benta banyo egalat ga ba biang ti kani kali way na kejing sakta ya ka district kejungi